khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingbteng ban leh donbor jong ki dkhot ka Meghalaya Commercial Truck Owners Drivers Association ïa ki trok kit coke jong ka South West Khasi Hills Truck Owners Drivers Association kam shym la kut bad ka dang ïai bteng haduh kine ki sngi, ha kaba ka la don ka jingshah rah bor ïa ki trok, ka jingshah pynhap ïa ki mar ki mata bad ka jingshah thang ruh ïa ki coke. U President ka South West Khasi Hills District Truck Owners and Drivers Association, u Bah Skingford Nongbri, ha kaba ïadei bad kane ka jingjia u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur ha kaba ïadei bad ka kam kit coke, namar ka jingbym ïa sngewthuh jingmut hapdeng ki artylli ki kynhun ha kaba ka ju mih ka huri hura man ka por. U la ïathuh ruh ba na ka liang jong ka association jong ka South West kam ju pynwit ïa ki trok bad ki driver jong ka MCTODA, hynrei ma ki pat man ka por ki pynwit. Ha kane ka sngi la ïoh ban ïakren ïa ki nongñiah trok jong ka South West Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association, ki bym kwah ban pynpaw kyrteng, ha kaba ki la ïathuh ba ki ju shah pynwit bad shah byrngem byrsit man ka por ha ki dkhot ka MCTODA. Ha kane ka sngi ka la don ruh ka jingïalang kyrkieh jong ki dkhot ka South West Khasi Hills District Truck Owners Drivers Association, ha kaba ki la kyntait ïa ka jingai jingmut ka MCTODA ban ïaid da u serial number, hynrei ki la rai ba ka jingkit ïa u coke kan long beit mar 50%, khnang ba yn ïa im lang khamtam ki trai jaka na ka district. Ngi dang shu dep wai ïa kane ka meeting jong ngi na ka liang ki Truck Owner Driver Association jong ka South West Khasi Hills. Halor kato ka meeting kaba ngi la, ba la khot da ki trai coke, trai factory hapoh Tyrsad. Te ha kato ka sngi ngi la pynpaw ïa ka jingeh jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka kam kit coke nangne napoh thaiñ Nongjri. Namar baroh shi katta naduh ba sdang hi ngi la pynpaw ba da kumno ha khmat jong ki riewpaidbah ngi la pynpaw ba da kumno kumno ruh ngi dei ban ïoh 50% na ka bynta jong ngi ka South West Khasi Hills bad 50% na ka bynta ka MCTODA. Kata ka dei ka rai kaba la mih naduh nyngkong lyngba ki paidbah. Hynrei ha kato ka sngi ngi la pynpaw ïa kane na ka liang jong ka MCTODA kim kwah, kim pdiang ïa kane ka rai jong ngi. Te halor kane ka nongrim mynta ka sngi, hato ka sngi ngi la pan por na ki trai coke ba ngin dang ïa buh por ban pyrkhat sani shaphang kane ka kam. Te mynta ngi la lum meeting ha khmat jong ki paidbah. Te ngi la pynpaw ïa kata ka rai jong ka MCTODA ba kim pdiang ïa kane ka 50%. Hynrei na ka liang jong ki paidbah jong ngi shane ruh, naduh ba sdang ki ïeng beit ha kata ka nongrim ba lada kim kwah, kim pdiang ïa kata ka 50% na ka bynta ka MCTODA bad 50% na ka bynta ka South West Khasi Hills, ka mut ki nangne na ka meeting jong ngi ruh ka la mih ka rai ba ngim pdiang ïa kata ka jingkwah jong ki ba ki ong ban ïaid ha ka serial number ne ha ka line jong ki. Te ngi ïeng beit ha kata ka nongrim ba lada ki kohnguh, lada ki pdiang ban ïa im lang, ban ïa ïaid lang mar 50%, kata ka dei ka rai kaba mih ha kane ka sngi. Ban ngi pynpaw ruh teng teng mo ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad kane ka kam kit coke. Ngi na ka liang jong ka South West Association ngim ju pynwit ïa ka kali lane ïa kita ki trok lane ki driver jong kane ka MCTODA. Te ha kaba sngewsih, kaba sngewsih ka long ba ma ki ki pynwit, ki leh beiñ, ki leh donbor ïa ki driver jong ngi, ki pynhap ïa u coke ha surok, ki thang ïa u coke ha surok. Kane ka long kaei kaei kaba ngi ong ba ngim sngew ïahap kum ka association. Namar ka association hi ka don ka aiñ ba ngi ruh ngi don ka hok ban seng, ban form ïa ka association, ba ngin peit ïa ka dong ka thaiñ, ban peit ïa ki briew la jong. Hynrei kane ka jingleh donbor jong ki teng teng ka la ktah shisha ïa ki driver, ïa ki trai trok kaba wan kit ïa u mar na kane ka dong ka thaiñ. Te ka jingkwah jong ngi ka long ba ngin ïa im lang, ngin ïa ïaid lang da ka lynti jong ka jingsuk. Ym dei ban pynwit, ym dei ban pynlor ïano ïano ruh. Kino kino ki driver, kino kino ki trai trok kiba mon ban leit sha ka MCTODA, ki ai ba kin leit laitluid, bad kino kino kiba kwah ban join bad ngi ka South West, ma ki ruh ki dei ban don ka lynti ba laitluid ban don ha kano kano ka association, namar ka kam association kam dei ban shah pynbor hangno hangno lane ka kam association kam dei ban leh donbor ïano ïano. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi na ka liang jong ka South West Khasi Hills. Te tang kane hi ka jingpynshai jong ngi ha khmat jong phi lang baroh, paidbah jong ka South West baroh, ba ngi ngin ïeng beit ha kata ka nongrim ba ngi ruh ngi dawa beit da kumno kumno ruh ba ngin ïa im lang, kata ka long mar 50%. Khublei shibun. Na ka liang shi da kum ki driver jong kane ka Truck Driver Association jong ka South West Khasi Hills, ngi sngewsih namar ba ka jingleh jong kine ki MCTODA teng teng ka la pyndik palat ïa ngi ha ki sngi ba ngi ïaid. Lada ngi kit ïa u coke ruh, haba ngi ïaid ïa ka lain la jong ruh teng teng ki shah pynhap ïa ki mar ha ki lynti ki syngki te. Kum ngi kum ki driver te long ngi sngewsih mo ka jingleh jong kine namar ngim kwah re ba ngin pynbud ïa ki ba ngin pynbud lang ba ngin leh kumta, ngi kwah ba ngin ïaid da kata ka lynti jong ka jingïakamai lang mo, tang ba kito pat ïa ngi teng teng shah pynhap ïa u coke. Napoh nangto na Mawmaram ter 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 ba ngi ïaid shatei shah pyndik ïa ngi shatei sha lynti shaneng shaneng. Bad shah thang ruh ïa u coke. Te na ka liang jong ngi te ngi pynpaw ka jingsngewsih na bynta ka jingleh jong kiti ki MCTODA na bynta ka jong ka association jong ngi. Namar ngi don la ka jong ka association, kito ki don la ka jong ka association. Tang ba ngi ïa ka association jong kito ngi khlem pyndik ei re, ngi ïaid la ka jong, kito ki ïaid la ka jong, ngi ïaid la ka jong. Namar ngi dei hok, ngi dei hok ki association kiba dei nangne napoh South West bad ka coke kaba mih nangne ruh kumba ka dei jong ka South West. Kito ki MCTODA ki wan ban kamai nangne napoh South West jong ngi tang ba ki pyndik ïa ngi ki trai kiba dei hok ki association jong kane ka South West kaba une u coke u mih nangne. Ngi kane ka por ngi dap ka jingsngewsih namar ba wat ngi da don ha lynti syngkien kita ki ïa ngi ba ki dei na ka liang na South West, la ki la peit khmat ki la pynmih ktien kane kumtai. Long ngi ha lynti syngkien ngi don ka jingmynsiem kaba ngi sngewsih ngan ka leit ka wan bad teng ka. Ngi da poi factory wa, ngi da poi ka lot factory wa ruh ki la mih khmat ïa ngi bad ngi da la poi ha ka pynhap wa shah mih khmat ïa ngi bad ngi da leit ha lynti ruh shah mih khmat ïa ngi. Long ngi sngewdei ka ba ngin shah leit mynta da tang ka jylla la jong. Ngi kwah ba ïa kamai ba kan don ba ka jingkamai kaba lait loit nang ban ïa im ja lang baroh. Ngi la ngi don hangne hapoh association jong ka South West ngim don jingsiew. Wat tang shi tyngka ruh la ngi don hapoh ka association MCTODA te long ngi hap siew shi hajar teng teng long ngi shem jingeh kein. Te ka daw ngi ba don hapoh association South West te long ngi sngewbiang kein ban ïa kamai kajih namar kam don ka jingsiew, ka jinghap ban siew da. Nangno nangno ban khñiot ïa ngi kiba kamai kiba ïoh nangto na MCTODA te long ngi shait ïohsngew ba ki hap don ïa ka jingsiew kaba 1000, 1000 shi trip, 1000 shi trip. Long ka ktah da ïa ngi kiba kamai.